kubor baman kesni awan lam shipi da unang yalam ni kani kadai ka policy tray kam ka bathmai jong ka Sorkar MDA balai lam da seng NPP baga tagalong baye kinu ki scheme le ni ki project baga Sorkar ka aish ki Shnong le ni ki Hima kandi ka Sorkar lingba ki tray kam joka ki ban le ban inaugurate ban play ban Pynhiar iki program baro yano ban khot yano ban num khot ki Shnong ba ki Hima ki long tang ki nong penlum pai bak kani ka Jingleh joka Sorkar kala Pynhiar dor ye ki bor Shnong ba ki bor Hima namar ka jingko buram palat jongka kani ka Jingleh ka yisrim kum ubriu beruspa ubale ban ICR haka longi ka beduk bat onda kila dep kila shed bat kila peni kim don bor bania bamhi bania samhi nri pau beruspa bani ban sam yaki markan utkhot kidi ban yo kata kadai ka policy tray kam ka thmai jong kani ka Sorkar MD khubli banyo yaki kubor baman kesni subhawan subscribe ka channel unang yalam news kubli